Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ini teman lamter mesti. Bak, saya sana kabrah. Medical staff. Kejantian National Council balalam Kementerian General Secretary hak arpuitrik unailur asa arpulai kelahiar syakasnang bendihan berkasnang umtera ban let jurim yaki artli projek belada banshna. Handrai ki bampat pelipat ba haduk mentah mene ki ba kentum ya ka jingshna ya ka residential school bar ka teachers training center kabalane de ki bun snam. Ka sarkar ka lamang pisa ban pentre ya ka residential school hau benai risau ar sakhatsan balala aru ban shna pendap ya ka building kat kum kapor balabu hapo ar pusau benai bar kum juru ka teachers training center lamang pisa hau snam ar sakhat riu balashna pendap kat kum kapor balabu hendrai hadu menta ya kini ki atli project amshim lala satya ban pentre kam ne ban pelipat ba ya ki hak jing jurip ka seng kalalap ba ka yet ba ka jing khang kila pat lun ba lalap ru ba ka jing khang yen kila sha lien ba ka building barok ka wei kadap satang na ki bilor kian lalap ru ba kini ki artli ki shlam a jing hikai kila kala long penban kum ki ketem jong ki nong le kam sniu bar kani ka bu jing ma hadu kata ki pat ba ki baya lenti na jan kani ka jaka Kenang man penkendet benriu ya ke sarkar, ke seng kelap hak sendan daka video bela ringdur, ya kini ki artli ki jingtai, kenang baka sarkar kandup yoi, dala ki jong ki kemat, ya kini ki jingsha penjular. Medical staff. Medical staff. Lepas ni. Satu sahaja. Saya tentang juga. Mengambil dulu. Ngapu betul lah. Ngila siamba yakini ki artli ki project ya ka wei ka residential school ya ka building jongka ladep shna but la yo ru ya ka work order house name final work order house name ar jakat san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo ar sau benai but ya kini ki ya ka building ladep shna Bat ka building ru kadai ka building ka balasna bha da ki kontraktor. Andai ke ka basing si banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pait kila pra don ki kamera ki bala pait bala pra ki jing khang yit la banong ba kinong sim ka bu adin ba yo le sei ka jing yo i jong ki ba ka sarkar ka klem la ban pentre kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ke residential school ya let's say kila sim kebu don kiba penpra ya ke jingkang yit bat kila sim ya ki krill bat kini ka long ka aka ka jing du nong ya ka district haba ya ka building jong ka residential school ladep banshna hawa usnem arajar khanyo ya let's say kumba andusna menta kani ka school kala syusa sa kumtu klem pentri kam yaka pat kani kalong kum ka aka ka jing du nong ya ka district ka jongi
ka East Jaintia Hill District hakabaya kani ka building jong ka residential school ladap sina haka sinong bendi hati hapo East Jaintia Hill District bat hadu menta ka kani ka school ka kelempat trekam bat kani ka long ka AKA ka bakum ka ba pensep lene penserwakai ya ka pisa daki kelur tengka haka ban sina ya kini building bat ladap lu ban sina bat hadu menta empat lah ban pentrekam ya ka long ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jingtrang hamtam na ki longjing ki baduk ki ba haba ki don ya ki kun ki ba don sap ban pule haka jing pule jongki hendai financially ki long ki ba week lada ka sarkar kala ban pendep lene ban pentrekam ya kani ka residential school kan long ka AKA ka jing mentoy ya ki kun jong ka thain East Jaintia Hill District hamtam ki bawan na ka thain nong kedong om tang ba ki kena school kin yo ka jing mentoy henry hapo East Jaintia Hills menta ngiyo i badon sibun ki kun samla ki bala adep pule ki bala nang bala start ki bala qualified ki bala adep ya ki kerdan beper ki bala yo bat ya ki master degree bat ki we ki long unemployed menta ki song haying ki kim don kam don jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe hande ki dang long ki unemployed ki jobless lada ka sarkar kan pentrekam ya kani ka residential school kan penmentoy ya ki kena school ru ki bawan na kaling longjing ki baduk kila ban peting ya ka puli putih jongki ban nolor kataru kan long kum kan lat ya ki we pat ki bala nang bala start pajok kam yo jam hapok ka distrik abangi phai pat saka we pat ka project kata ka badang sating kataru ya ka building ladap nadu abjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya kan iru layoi ba ka building ladap ndai menta dei tang namar ba ka sarkar kampat pentrekam ya kini ki artli ki project ki building menta ngila yoi ba la penpai la penprai ki khamtam ki jing khanggit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim ka bu kila tu ngila wanong kalong kumta bat kani kalong ka ka ba pensep ya kata ka pisah ka ba ka sarkar kala penlut na ka benta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sapai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kebu kin tulut ya kat ka ka ba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban pentrekam no ya kini ki artli ki project ki berang sating haduk menta hakaba ya ki building ladep ban sina handai ompat la ban pentrekam ompat la ban bu ya ki briu ki badei ban pait ban peit ban sumar iki kat kumbalong menta omdon ki nong peit ki nong sumar ya kini ki artli ki building suki kini ki barok ki jing don jing em hapo kini ki building kin saja lut lada ka sarkar kampat la lene kam kloy ban pentrekam no ya kini ki building artli kini ki project ka residential school bat kini ka teachers training center ya kumta ngi penbor ya ka sarkar baka de ban peit ya ki khamat jongka sepo East Jaintia Hill District ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jing mentoy kan ban ra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ha ka chimet ka jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kalian ko jong ka JNC Jaintia National Council i kentu bat penbor ya ka sarkar baka de ban peit no ki khamat syakin ki artli ki project ba don hapo East Jaintia Hill District bat ban pentrekam no kloy ki wud kenang bakan omlong ka jing pensep lene ka jing penserwakai ya ka pisa ka badei taki kelur tengka kum ka jing pen ken mauru bah kini ki por badadep la ka JNC kala late ya kendu badu deputy chief minister bat ulak kular uong ba kin pentrek kloy
ya kani kam kat bala kat balong tengi sachisen ngi penken mau ya ke sarkar langba kani ke jingle jurip jong ka agensi ban pentrikam no but ya kini ki artali ki project ki bang sating ki ba 4 trekam hakaba ki building adaptation.